Kum u chairman jong ka Wiar Muin Foundation, nga dap sha da ka jingkmen haba nga i ba ka video kaba ngi leit ring na ka por sha ka por ka la wanrah sha ka jingkylla ïa i katto katne ki longïing. Mynta ka sngi uwei u samla uba na ka shnong Mawryngkneng u la phone ïa nga ba u don jingthmu ban leit ajarap ïa iwei i hybrid iba na ka shnong Dumi Mawsar. Bad kaei kaba ktik ïa u ban ajarap ka long ba hadien ba u i ïa ka video kaba na ka liang jong ngi ngi la pyllait. Te mynta ka sngi nga la don hangne ka shnong kaba dkhot ka Pomlum, kaba don hajan Mawkyrjem. Ka daw ka long ba nga dang ap ïa u, hadien ba la ïakynduh ngin sa leit lang shane ka shnong Dumi Mawsar. Mynta nga la don bad i Bah Bonstar Mawthoh, iba na ka shnong Mawryngkneng. Te hadien ba nga la ap 2 kynta hangne ha Pomlum, mynta ïa la ïakynduh shisyndon. Bad mynta phin i, ba i Bah Bonstar in leit sha Dumi Mawsar ban ïarap ïa iwei tu i hybrid ba don ka jingpang ba la ban jur i la kumba 9 snem. Te nang peit ïa ka video jong ngi ma. Na ka liang jong i Bah Bonstar la ïathuh ha nga mynta mo ba man ka por ju leh ïa kane mo ban leh isynei mo khamtam ïa ki longïing baduk. Te nga sngewtynnat bha ban ïakynduh bad i Bah Bonstar. Wat la ïakynduh da mynta sngi hynrei nga sngew kumba ngi la ïakynduh bun sien. Te nang peit video jong ngi mo. Tang ka ainguh ïa i Bah, ïa lam lang ba tang ba i tip ne ma ba don khynnah ba shitom noh. Te tang ba jing ïa i nga peit ïa ka video jong i Bah, ïa i ka daw nga phone ïa i, te i ruh i long ba kloi ban pyni ïalam lang ïa ngi shane, ka daw te sngew leh shi i ruh, ka daw ju i ne long ruh, ïoh noh ïa kaba ka phai ka koi ka khiah. Ba U Blei un da kat ïa i ruh, ju i ïa sem i. Ta, ïa shibun. Khublei Bah.